Bunsin habangi puson halor kane kapang ban kala kabamut ni barang isautu hoy ni don kam ban sausi halaki pop jangi but ni ha ban stang ban pendimai ke jingim jangi ni don kam ban pai naki pop sha ka jinglong bapa jingkala kabamut kawan Naga jingso tu halor ki jingdo na jangi halor ki jingko kala jangi halor ki pop kabangi im nanda ishim ya jengarai kabaskem da kabasnotu shai bangi dang jingai na ublay ka jingkala kabamut kanomlong kabapura lada ngiwan pai sha utrai da ka jingso si yaki pop but ke jingkwa jangi ban pendimai ya ka men siam jangi kabayade but ke jingkala kabamut ngidon kam ban sautu ke jinglong kabangi emmenta kapok kabangi emmenta hadu katno ni jingai na uble hadu katno ni jingai na ujisu but ni haban shim ya ke jingrai ngakwa ban jan biang padutrai habangi ngi ka gospel ni don kam ban snabutu kane ke jinge dia ka gospel kabamut ke jingshania ya ujisu ke jingshania ha ke jingi kai jong ujisu but ke jingi ya ujisu but ke jingkloi jongi ban im kat kum ke jingi kai ka ba ujisu la ai hangi da ke jingim jong but ni don kam ban puson halor ka jingsha shitam jong kris halor ka jingiab jongu Jesu Kris halor ka jingid jongu Kris hakaba kongo ya ka jingid jongu blay upa ula sam ya ka jingid jongu hakaba ula kala long ka langkin ya naga benda jongi ka jingkala kabamut kannong kallong kaba pura kallong kaba janai habangi kloi ban ino ya ka jingim jangga pop bangi pai sha ujisu da ka jings ngawrit mensiam da ka batti dia ka shadam jongi koblay ngala bakala shirke ha ka jingim janga hado menda katasin bangala im klem mame katasin habangala yad ya ka mon la jong ha ka ba wad ya ka jings ngaba janga porte ngala jingai no name minda ngala snawtu klem mame klem ga bor janga gospel klem ga jingir jome klem ga jingisne jome ngamla satya ban im ha ka ne ka porte